jingpule na ka kitab jowal nong ithu lupa klenong ka bening kong kat khot khat lai hadu khat san bat klenong ka baar kat khot iwei hadu ar ko lengdo ki kibat terwa jingknya ha kaduan utrai tapong da ki jain si bat to yam ki shaka temple bat to sa baroh shimir ha ki jain si omdon ko ne wan ban terwa ha ki ying Blei jumpi hukum bakin sha jingin khot ba an pynlong ya ka jingya kendu mani Blei telum lang ya kinong yelam bat ya ki bait ba juda baroh ha ka temple Blei kendrat jumpi bat to ka ang hau kasngi ju utrai kalajan kan sawandra ka jingjad na ubadan bortam ani katnu ka jing kheiñ kata kasngi tuput ya ka turoi tuput bentiang hazion ulum kentang jong Blei kipat juda baroh kidei ben kyu namalajan wan kasngi jong utrai kan selong kasngi kaba dum yongan kasngi kaba dum o bat kaba yongen lakum ka jingdum kaba priang halor kilum wan pau ka kenhun bamla nyu ka jingbon kat kani ompat judon menu but an omdon shu lanu ka ktien jong utrai kasam khandai to khot wei hadu ar san hinyo hadu pra bat khatsan ngan aingu ya utrai da ka do no chunga baroh ngan penbena yaki kam phla ba melale ngan shat kemenda ka jingsmo bha hame ngan ya ro yame ko ba khli tam melakin hit ya ki jait ben riu mela bindu ya ki riu bamman mela bindam ya ka karteng chung ki junom la junam henry utrai ulong siem junam ubishar ya ka pyrthei da ka ho ubishar ya ki ben riu kat kum ka jing shisha ki gentle ki lahab ha ka liulem ba ki lati ka gospel kat kum ulukas klenong ka bakhat wei kat khot khatsan hado ar phon riu henry don naki ki baong dei da ubil zebul urang ba kiksud ba ube no ya kiksud ki wei pan ki lakwa bandriam yeu kumda ki laong ba unle ka wei ka kam phalla ban pen I ya ka jingmen jur Blei henry ujisu uratep ya ki jing barkhat chunki ulaong hagi kanu kari kabayale makinti kan jot thiaw kaying kasem kabayapat kan kelan lada kahima osoitan kayale makinti kumno kala banne nabaphi kenno bangabe no ya kiksud hana ba aibor ubil zebul lada kadai da kumta bangabe no yaki kibriu jumpi pan ki beno ya ki da kumno ki briu jumpi hi ki penram yapi em nga beno ya ki suit da kabor Blei da ka pen sabon makahima Blei kala la wan hapdeng jumpi haba uriu hlan ubala byang bha ki atyar u ab yala ka yeng ki mar ki mata jum u baroh kishngan henry lada uba kham khlan uyale yu bat ujom urong no baroh ki atyar hakiba ulashania ban uyasam yaga ba ulalute jar ubam long bat nga ulong persha yanga bajar ubam yelom bat nga upen sapra haba umensim bamman umino na ubriu ushang keleng ki rai e raidam uwat jing jathan lada om shem u ong halade ngan lek phai byang sha ka yeng banga la ino kumta ula lek phai byang bat u shem ba ya ka yeng la pen khot bat la pen riam bha kumta u lek bak nganta bat u wan yalam sa hinyungon ki mensiam ki ba khams niu ban yu bat ki wan shom du hangta habakon ka jinglong uta ubriu ka khams niu ban ya kaba menchwa ka gospel jong utrai